KHUBLEI pi BAROH ki bapet yaka Good News TV bangi pedang sumbai pi shakani ka program HAKA banginyo yaka Jingiakren lani ka Jingiapeliu jingmut HALOR JONG kani ka SNGI kata ka World No Tobacco Day. Ka World No Tobacco Day kadi ka SNGI HAKA ba ka World Health Organization lani ka WHO kelas jang ban RAKHE HAKA senam ka khandai spa prapunyo kenang bakanyo menyatu yaki padba HAKA leng ka perthai shapang ka jingma jong ka jingdi lani ka jingbam DUMA ki jingpang ki ba ushna bat kumno ki biru ki laban le ban kyar yakini ki jingpang HAKA senam ka khandai spa khandai pupra ka resolution jong ka WHA sapuar point iway khandai kala khot yaka jing RAKHE World No Tobacco Day haman la ka laipway tarik ubanai JIMMANG haman la usnam THIANG ni kapor idan ringkat bangi i Dr. Reuben P. Syiem i belong i specialist HAKA department jong ka pharmacology tingi pedang sumubhay pi doktor syaka ni ka program bangi ay KHUBLEI ru ya pi bapila pelat ya kapor ka bakordor ka jong pi ban idan ringkat bangi HAKA ni ka studio kenang banginyo ya ka Jingiakren baka Jingiapeliu jingmut HALOR jong ka ni ka SNGI i doktor TRAI menta HAKA Drug Testing Laboratory, Pasteur Institute, Government of Meghalaya, hapo Shillong, ba idan rubun teliki publications hapo ka national but international journal, ba dangshan idang debban review, ya ka article HALOR ka JINGKTAH jong Erika nat lani Kwai kumbangi BAROH ngitip ba DUMA. Teklam da penslam show mo doktor ngin keli no ki jingkeli ki bangi don hakani ka por ka jingkeli ka baning kong kalong doctor so ba pen shailam shapang kani ka World No Tobacco Day bat balai ni RAKHE ka life way trick JIMMANG kum ka World No Tobacco Day ta KHUBLEI shibon kang baya ba pila ai ka jing pitho jong phi shapang jonga te ni kong ni shabeng ka ban ai KHUBLEI ya ublei try kan rat ubala play kalat nanti yang bangala bantan hakani ka rinsan jong phi ka Good News TV ka JINKHUBLEI ru college ka BAROH ka team jong ka Good News TV ka bala khat yang kamu pharmacologist banya batai banya bakum juru banya crunch phangkani ka topic mo ka phila bo abangi RAKHE ya kani ka World No Tobacco Day tabang wi phai phangkani ka SNGI mo te ya kani ka SNGI ka World No Tobacco Day RAKHE da ka World Health Organization benta usnam kata haulai Doi tarik ume arjar opusan. Te menchua hi habangi phai mo phangani ka SNGI la RAKHE ningkong haus nem ka khandai spa prapunyo. Ndai menchua pa ki la RAKHE hau banai April haka jaka jong ubnai me. Ndai mentapan nado usnem ka khandai spa prapupra ado mentau arjar opusan ka World Health Organization hi kelabo ikani ka SNGI kata ulai poi tarik ume arjar opusan kum ka SNGI habangin RAKHE yakani ka World No Tobacco Day. Te habangi phai shaka jing thmu mo ka ega jing thmu ban pelong ni ka SNGI ka jing thmu hi kalong ban raise awareness ne ban penchai shaki padba shapang ka jing stiu jong ka jingbam jong uduma ba komjuru ka jingdi jong uduma nabar habangi page hi katkum ka reports mo ka ba kila penmi kamtam ha usnam baladap kumba prapo lak ki brio kilayap na ka jingdi jong cigarette ba komjuru ka jingbam jong uduma no kataru kumba khat ar lak ki brio ki bala sha effect ne ki bala yap mo na ka jingdi jong cigarette khamtam kitu ki break mamju di cigarette ye inde ki dan ba ki brio ki ne ki bahin jong ki ba di cigarette te gila ban phai ne gila ban sutho ba kane ka jingdi cigarette ba ka jingbam duma hi kalong ka ba jilai bha de ka daw hi ka World Organization KUMTA ka SNGI lingba ki school bat komjuru ki college ki pelong ki various awareness program ba komjuru ko mapi menta SNGI pi pelong ya kaneka program menta SNGI kan bangila penchai bhai ki brio ba ka jingdi cigarette ba ka jingbam duma hi kalong ka bas sneu bha bat komjuru lingba kaneka program ngang scam kan long ka jingmentoy shibon na banta ki brio ki ba sngap khamtam ha kaneka SNGI habangi RAKHE ya kaneka World No Tobacco Day te KHUBLEI shibon doktor ki jing penchai ki jong phi te khandiat mong ka team jong kan ni ka snam ka long ban expose ban ngin kham tep shu komno ki taki kharkhana ki bashna yo ta uduma ki ale mo ban advertise ya ki products ki jong ki bakin penyat yawi ki duma bakin kring ki pajba bakin thiet mo long fen batai khandiat ya kata ka jing persyang jong ka WHO this year ban kin expose ya kita ki kharkhana ki bajule kum taman kapor te habai pe ha gini ki karkhana di cigarette mo te kumba mentagi por ngi ba
chukran no shapang u cigarette mo namar ba is the most common form of tobacco intake. Teba ngi pej ba haman la ki dukan ne ki dukan badi cigarette menta ki por ngin i ba ki bon ha ki ni ki flavors jong ki cigarette mo ki teng ki wan lagi jong ki flavor. Teka jinglong brio jong i hi khamtam ki khna samla ki long very attracted to something which is very tasty mo. Te kata kadi ka way ni ki tactics mo ba menta ki por ki pinbi ki cigarette ba kumjuru ngi laban ong kum ki cigarro in different flavors. Nalor kataru ke ba kini ki karkhana ki le menta ki por ki pinbi kini ki cigarette ru in different shape mo ki balong little bit ban i cool nang benta ki khamtam ki khana samla nambar habangi pej bhi habangi pej hi kini ka khana sna cigarette ba kumjur i duma mo kamin target population bagi target bha menta ki por KADEI ki khon samla hi khamtam ki bala cross yakhat phas nem at voice nem nama KADEI kini ka hi ka bala kila ban influence ba mo lingba kini ki marketing gimmicks te kata KADEI ka ba ar bat ki weru teng menta ki por ki le kumno ki pinmi shibon ha kini ki products mo ki tobacco products but kumjur ki cigarette kum ki in the form of kum kini ki sweets but kini ki sweeteners kini teng kimla bandan duma ha po jengki henry ki long tang ki sweetening agent re kata pa kala track mo ki khna ba kumjur ki khna samla bakin wan chakmat bakin bakin ba me kini ki mid ne kini ki sweeteners ba kumta he ki le shibon ki boit ma khna ba kila ban attract kini ki young customers Saka jingdi secret hadian pat. Ta KHUBLEI shibun doktor kita ki jing penchai ki jong phi sakawai ka jing kali kalong balai uduma lani utubako mo ulong ka jing ka ba kraw khamtam hakalyang jong ka kwat ka khya kumba phila ong mani bon ki awareness program ki ba kila pershang mo bakin le khnang bakin pentebe ki brio chpang ki jing lani ki jing pang ki ba uni uduma ukta ya kamat ka phat handai ki brio ki yang le ba ki nang yai le man la ka por te long pen chai Dr. HALOR kata ka jing snio ka jong u duma ki JINGKTAH ki bok ta ya kamet ka phat ki jong u brio te bangi phai sha u duma mo te dagi pej hi kamtam hakane ka jilla jungi mdei thang po jilla jungi ru habangi pej ki we ki north eastern state mo labande ka Mizoram Nagaland bakum juruk Assam ka jilla hi ba hakane ka jingdi yau cigarette bakum juruk ka JINGBAM inu duma te wala phila ong mentaru ba ki bon ha mo ki awareness program kumbang la panchai meneru manusnam ka WHO lingba ka kumkani ka sngi ka world no tobacco day ki persyang hi ban le bon ki awareness program ban panchai ki breu shapang ka jing sneu jong ka JINGBAM duma ka jingdi cigarette re manusnam pan ngi ima lingba ngidang iba ki bon ki breu kidang ngat chakata ka jingdi jong cigarette kadaw hi kalong ba number 1 hi KADEI ka social acceptability mo kata di number 1 hima nama dangi pej akan dengan jela jungi mdai dang ne jela bat ki we ki state su dangi pej ba ka jingdi cigarette hi ngim so phala sho ma namar ba teng habangi le chki yo ki hat dangi le chki no ki jaka ki public places ngin ibe ki breu ki ba di cigarette teng kin don ki long kumero ki ba bam duma lese mdai kum hapo ki public places ne haki yen jungi ro kin don ki bahiyeng ma ki ba bam duma te kamlong phala sho mo yangi ban i kumta ba ki breu ki di cigarette ba kumjur ki bam duma but teng menta ki porling i kum haki cafes but apo restaurant ru ki don lang ki jong ki smoking corner ba ki breu teng kan thai ban chanrang ki ni shong ba kumjur ki nya di cigarette ba kumjur ki nya shong ya khana mo te in that way dangi ong ba when it comes to cigarette intake mo smoking cigarette kamlong show ka ba phala na menta jungi te in one way kalong very socially acceptable kata dia number 1 number 2 pat habangi pej bha ka jingdi cigarette ba ka bam duma hi kalong very addictive mo teng ubre hui teng ubala melin bandi cigarette man kasngi ka pelong yu ba uka be mandi cigarette bit man kasngi ne teng kindon kilong kime ki ba bam duma bat kila melin ban bam duma teng dala de bamja ne shwa ban bamja kila don be kita ka jingkwa mo ban bam yu duma namar ba ka we habangi pej bha mo sapang ka jingdi cigarette ba ka JINGBAM duma it's a very addictive habit mo namar ba ki breu sisen ba kila rung hakane ka jingdi cigarette ba JINGBAM duma kila kwa banchim namar ba when it comes to smoking hi and also ka JINGBAM duma kalong it's a very addictive activity te ka point ka ba balai pat habangi pej bang katkum ka kan ki kanun mo kadon kum ka cigarette and other tobacco protective act kaba
khang bandi ki cigarette khamtam ki educational institution kum ki school ki college but kum juru kum ki public places ma but kum juru ting teng umsha bandi cigarette ne bam duma khamtam ki yo ki hat ndai dang ki pej bha pat hakani jilla jungi khamtam ha ndai dang ha social long route khamtam ki than nong kendong le kidan be ki brema dang ile ki yo ki hat be ki di be ki cigarette khamtam hakmat jungi riu paj ba te wala ki kan ki an ki kanun ki don ndai ban penyat bahaba kam don da there's a poor implementation of all these laws te nalo kata ro dangi pej ba kasuk hai ki brio banyo ya ki cigarette ne ki duma namarman ka shipho ne kasan mitar ngini bet habangi let na shiknu kinu ki jaka kindan be ki dukan ki bede ki cigarette bat ki duma te hakata kaliang ru ki brio ki suk ha banyo ya ki cigarette ba kamjur ki ban bam yuduna te kini baro ki de ki daw ba watla ki bon ha kini ki awareness program menta ki pormo henre ki brio pat kidang di bet you cigarette ba kumjur ki bam uduma bat ka bakaduru kalong ba teng kim da su tho than chapang ka jingsnio mo jong new cigarette ba duma namar teng ki brio kim su tho ba mo namar ba teng ladi shisnem arsnem laisnem kim so e mo hakamet jong ki but kumjur Kwai teng ki abam but uduma ru kaju ne kim so e hakamet jungki te de kadau ki long instinct no kim ki snow ba u cigarette but uduma le e hakamet jungki de ki de ban tip bahapat ba kajing di u cigarette ba kajing bam duma hi suki hi ka tre hi hakamet jungi ma te kita hi de ki dau ba bale kini ki awareness program kim da tre kam mo walangi penlong man usnam to KHUBLEI doctor kata ka jing penchai ka jong phi te ka wei ka jing kali ka banga yo kem nang tamo na ki jing penchai ka jong phi ka long ba fi ong men ne ba yakini ki duma ma ki cigarette ne bidi ne kiwe kim shaban de hajan jong kini ki institutional jong ki schools ki colleges ma hendai da phi pat am ki bon ha dukan kita hajan jong ki to ki school ke badie surok le ki bon ha ki khna easily from the school gate lani ki college gate ki laban chu cross te ka road layo gitu te kata kalong illegal right te kumno gitu ki brio ki badie ki labi bandie like kim dan kata jing shap tiang te philaban penchai doctor balai ka sarkar mo kam yatre kam lang bar kini kinong penya ya ka health long kam judan kum kata ka jing yatre lang baknang baki ki kinong de ken shap tiang la ne ken tiang bakin ya de kita ki jing di duma ya ki khna khamtam just mo tang walking distance nang ka school ayo te kamdan kum kata ka jing yatre lang hapren ka health department bar ka sarkar doctor te ban penchai hi spang kata te katkum katuka act bangala penchai men mo te bandi cigarette hi khamtam ki educational institute khamtam ki school but college hi lakhang te kita tingim da i than ra da phi i bha ki school ki college ne ka jingdi cigarette mo ka jingbam duma teng la i de ki signboard ba no tobacco zone no smoking zone te kata kalyang te da pe ki school be college te kita ki ni ki an ki trekam bha rekum ba klima fi pat namar ba katkum kani ka act ram dangi pej bha ki tho ba within 100 yards ne 100 meters sha bandi cigarette mo rengi i be bon ki dukan teng ki di cigarette khamtam ha ki akhmat jong ki school but ki college te kumbang al ong fi mene hi nakalyang jong ka health and family welfare department bakum juru bat ka sarkar jilla ki trai borba hi mo hakalyang jong kata te mostly tangka awareness program mo kawai na kata kalong bangi trai borba khamtam ba ka sarkar jilla hi kalong ba kum ka awareness program manchu batai ki brew sapang ka jingde jong cigarette bakum juru ban penchai ki ru ba ka jingde cigarette jong ki bakum juru uduma kamlong khamtam hajan ki educational institution kum ki school but college ru rei dangi pej bahapat kum ong menemo kadan ka poor implementation mo te ting kanja yu ting ki pulit ne ki law enforcement ki laban wan chisin lano mo tu ki jaka tamakim laban wan man kapor mo te lese komenta kasngi kitu ki law enforcement ki laban ong itu ki brio mo bam long shu bandi cigarette khamta makine ka jaka nama kalong hajan ki school ba kumjur hajan ki college reda pipet biang haden stio artio ki lami biang kitu mo te nakalyang ka government ba kumjuru ka health and family welfare department ki persyang hi lingba kini awareness program but nges khamru lingba ki law enforcement ru kitai borba but kani ka jubab hi ngasuka ban ong ba haba de ka kini hi
ka syong tang haka lan ka sarkar ne ka health and family and welfare department re ka syong ru haki pajba mo khamtam haka dorbash nong ba kamjuru ki breu ki badan lang ha dorbash nong ba ki tailang khamtam ka sarkar ba ka ke badan haka ne ka an mo kum ka do batai menya ba kalaban pentri kamba ba kamjuru ba katkum katuka anhi ba umdei bandi secret khamtam ki jaka hajan school ba ki educational institution ki we te kanum jasho te tangkatahi nga ko abanong ba ngidong kam ka jingetrai lang tang bat ka sarkar bat ka health and family welfare department re ba kumjuru bat ka darbash nong khambi laban khang lo kini ki jingja mo kumba phila ong manne mo ka jing di duma khamtam ha ki youths kalalong the face of social acceptance yaki kalalong kanom no it's a fashion in today's world there kuma pi om ne dadi ba ki di o tau duma ram kem sngaw ka jing kta ka met jang ki takdaw ki om lelei to di ben and then the kidon awareness program ru kem ju snap sure mo like kay ba ki sngaw tanat halade kay ba ki sngaw bang kata hi ki snap te kadan try kadaw doctor ba balai ki khna lat na kata ka jing sngaw bang mo ka jing sngaw bam kta ya kamen balai try kem ju snap ikini ki awareness program balai kam dan ka jing kta ken na kabanta jang ki don kadaw tharai te habai phai sakata ban mo te ngako ban shu ong kawe ba habangi ong shapang u ne u tobacco mo mostly ngi ong shapang u smoke tobacco kabangi shem habangi tan yu tudem mo kumu cigarette ubidi ba kumjuro kidan khamtam sikini ki we pa ki than ki di kini ki cigar habangi pech shapang ki smokeless tobacco pat kidai bang shukta na shubam kumu khaini ba kumjuro chawe ki benta jong ka jelda kumu gutkha supari mo ki bam ki we te habangi pet hi shapang une u tobacco mo dengan kren mostly shapang u cigarette kuma batai mene nama gibon ki khana samla hi ki di cigarette mo te but tang chu simplify khandiat habangi pet une cigarette mo udan une u active ingredient mo namar ba kino jingbam ro da fi pet mo kum routine ka ja ki dan bet some active composition mo te main active composition jang une u tobacco hi de u nicotine wala ki dan ki we ki chemical compounds ma ki badan hau ne u cigarette remain hi ude u ne u nicotine te ja yu haba ki khana samla ne ki breu ki di cigarette ma teng ki tan yu tedam ba kata tedam ka poi hakni ka benda ka jong shintur jongi ma de ka ngap jongi ma te ka ja yu teng te habangi di kununu ki dawai ma let's say uno dawai ne ki jingbam ki haban ngam ha shakamet jongi ma habangi kren da ka clean english ka kalong ba every drug nagi dawai they have to get absorbed first hading kata hi kilaban illicit ki effects jong ki mo ki effects jong ki te habangi pe hi ka benta jong ka met jong i mo ki don kum kanika snedo ki ba ailat ya ki dawai bagin ngam ha no kata ki don kini ki long jong i mo te kanika benta jong ka shintur jong i ru katuka kadai ka we na ki benta baka kini ki dawai bakum jur teng ki don ki jat bam ki ba rung bat ki ngam ha lingba kanika ngap jong i bat kum juru nalo kataru ki don ki benta jong ka snare mo kabangi ong ka gastrointestinal system kum ka snare ka khapo te kini ki trai bor ba khnang ban ailat ya ki dawai bakum jul ki bam bakin ngam ha kanika met jong i te habangi kan shapang cigarette mo te kumla batai meneng itan kibriu kitan yu cigarette pateng kata demo kapoy hanika benta jong kanika shintur jong imo te because of its physical characteristic mo nganchu batai no khanden daka english na marting danga batai da khasiru am ki whole term kin change mo te ngasoba ka on pan map na kibriu ki bas ngap lingba ki aneka youtube channel ba ting kindon ki contain bangan news na ka contain pharing te habangi shem ya uni u nicotine mo te dagi poy kanika benta jong ka ngap mo ting kata dam kam laban ngam syaka met jongi mo lingba kanika shintur kanika poy bet syaka kanika dangi ong kanika support kanika windpipe jongi bade u larynx bad hading kata pat poy shniki lungs mo kabade ka benta jong ka syadam jongi te kini ki lungs si kumba pi tip kita bor ba khamban penkhot je kali air ka bangi ngi syam support ba kamjuru ka supply ki oxygen syaka barok ka benta jong ka met te hadin bau ni nikotin upoi sang ni ka benta ka met jungi nam khamtam ulongs tang hadin shi minute ar minute kala poi sha baro ka benta jong ka met jungi mo ka banikong ka poi sha ka benta jong ka jabing jungi ka bade ka brain
Te piaban sutu bah kanika brain neka jabeng jungi it is a very vital organ. Mah kadeka kabenta jong kamet jungi keba dongkam hadu kata-kata. Namar ba almost all the activities kibang ile mah menta ngashong hanie ngakren ya pi menta but ngalak benjubab ya ba pi kelima pi kadai ba ki ka jabeng jong ahi ka release certain signals mah certain signals but kumjuru ka or ka eye signal yang ba haban communicate in that way mah te haba unikutin upai sya kabenta jong kamet jungi tu le you upen mi yaki signals te way u signal uba berdangkam udeu dopamine mah dopamine ule you marsen penmi unikutin ya dopamine ki breu teng ki so comment ki so long calm ki so long you mah ki so long fully satisfied mah nalo kataru udan suwi signal kiba ong ne hormon kiba ong u norepinephrine utapa ule you pelong alert pelong kibriu bakin long ban concentrate bahama te kidan kibai bai ki signal ne ki neurotransmitter kiba kanika jabeng jongi ka release khnang ba kibriu kila ban 18 kata pressure effects ne kadau kibriu masen di u cigarette ki ja you kiso pangat ma kisong teng kisong very satisfied kisong very relaxed mah ta kata kadai ka wehi ke factor ba balik ki breu ki di cigarette mah ki di cigarette hi khang ban aten gitu ki effects mah nama teng ngi ba ki breu teng kum ki parlo jonga mah ngasikali balik pi di cigarette te teng ki ong ala bun kam hakajing hakikam jonga ne teng ala record palat te mas di cigarette ba ngasolong free ngasolong relax te kata ai kadai ka kadau mah ba bale hi ki breu ki di cigarette ba teng ru bale ka mo khamtam ya ki breu ki bla di cigarette si bun snem wala ki dan ki bon ki awareness program mo ki breu hi teng ki yele elat hi mo ban yo cigarette nama kata de ka we hi ka daw ba u cigarette bat kumjuru u dumaru u pelong ki breu ba kin yo kata ka perceptible effects kata kalawan hakatuka benta ka ba ngiju kelima iki breu lagi ong balai fidi sigaret ubang se ni beli fibam tuma ubang se and correspond ka jongki it's always ki ong umdei babang it's the feeling so nakajing penchai ka jong pinga la song tho menta long kita ki umdei nakajing bam ka de ka ka baja hadian mo ba ka kawan ra kata kajing sngo tenat ha ki breu kata ka de ru ka dau ba mo balai ki breu ki jenjar ha ban eu cigarette ani ban eu duma mo naka lifestyle ka jong ki maman lakasngi kalong kapenlong be ki bal wala don shibon ki jing batai ki mo kim ju sngo tho shu na mar balai ka baki yo ka baki sngo tenat man lakasngi ka kham bon sha ban kita ki jing hikai ki baki yo te kat kum ka global adult tobacco survey ka bala penlong hakasnam 8000 khan riu 8000 khan nyo life way 0.0% na ki riu rang ba shen rang bat ken thei ha megalaya mo ki di duma cigarette bidi KUMTA kiwei kata kalong 1% ki shenrang bat khandai 0.1% ki kenthai bat arpho point lai ki bam duma kata khat 8% ki shenrang bat arpho khandai percent ki kenthai Dr. Pinchailam HALOR kane ka survey khandian te habangi pet ba kani ka survey mo te kani ka survey kat kum ka jingi thu jong phi la conduct house nem arjar khan riu bat arjar khan nyo mo te habangi pet hi shapangka jingbam duma ba ka jingdi duma hi khamta ma kani ka jilya jungi mo kalong jilai ba namar ba habangi combine ha board kini ki figures mo ba bi batai ma phi ka kibriyo ki ba di cigarette ba kamjuru kibriyo ki ba bami duma mo ka ba ki ongka smoke tobacco ba kamjuru smokeless tobacco kata ka average ka poi do 100% mo te habangi nujor hi kani ka 100% but ki wei pa ki state mo shabar jong ka north east te kani ka percentage kala long high lagi laka mo namar bang nangi pet hi shakwe ki jilla kum ki UP ne Karnataka kitur ki dangwan kham hapo ban ka Meghalaya namar nangi pet kum po UP ka tare dangam bakala ka poi kum ba 100% ba kum juru hapo Karnataka ring dang pet ngi hapo kum ka jilla jungi ka poi do 100% tenolo kataru khamtam dangi pet khamtam ka jingbam duma mo khamtam haki liang jaki long kume habagi nujor ha baki kinthai baki shenrang mo te ka jingbam duma khamtam haki liang ki nong kume ru khamtam ka jilla jungi ru kalong jile ba mo habangi compare baki wei pat ki state te kanir ka wei de ka wei ka daru ba teng ki breu ki perkhat ba ka jingsneu
jong duma kadai tang da pidi do cigarette mo re da pi bam du duma bat kam le mo te kata kadai na ka we na ka daw tang ba habang ipet pan mo ya kan ka percentage na ka average dangi nujor pat baki wei baki jilla haki north east state pat kum ka Mizoram ka Nagaland bat ka Assam pat kitu ki wan khamak khamat banyangi ro nama ka jilla Meghalaya trai ka poi haka karang kerdan ka basan ne benrio kamut ka ala kalong khama poi hi habangi nujor hakini ki north east state jongi namar kum ka Mizoram ka badai haningkong do ka poi thare kumba nyofau na prapu persen bakum juru ka Assam kabut saka Tripura bakum juru ka Nagaland but habangi pet kum ka jilla Nagaland le habangi nujor mo kum ki brio ki ba bam yu duma mo kile ka survey habaki nujor ka jingdi duma hapreng ki kinthai baki shenrang ki laba kamdon any difference mo hapreng ka percentage kapan i bahasa tu ke jakaru ka jingbam duma teng kalong jelai ba baki brio ke along very socially acceptable ba kimda long phalasyo mo habangi i yaki brio bakin di duma ne bakum juru ki brio bakin di cigarette te ka jing kiu hi jong kane ka percentage kamtam haka north eastern states hi barakwe kadai katahi namar ba kumong mene number 1 kadai socially acceptable but ngam storuk ka majority ba kini ki jilla jungi hi kadai ki tribal region mo kumba ki laitho na do ki longshwa menchwa ba habangi pet hi 70% of 80% hi kadai ni involve hakini agricultural activity ne ki ka rap mo te menchwa ki le kumno teng kamtam ki reurang ba mo teng da kila da ban tray kamtam ban let ban rap shaki lom jengki teng ki le yu teng bakila so thait kila da bamja teng ki sei du biri bakum juru teng ne da duma namar jayu da fla di duma kumala batai mene mo yala dia ki so aram baki so long calm ba relax te dikata kata ka practice kala kadang pur hadu mentaro dikata kumbal batai mene hi kanika jingdi cigarette kamtam ka jingbam ba jingdi duma ro kam da long phalasyo mo kamtam dangi ong sat pangkanika percentage ru handai ka long ka ba kai ka ba ma bat kumjuru ka ba kai bang ya perkhat ba nambar bakat ba dang ya usnam hi kini ka percentage kadang increase mo te let's say kumbo ong maphi menya nakalyang jong ka sarkar jilla ba kumjuru ka health and welfare department ba kumjuru ki law enforcement ki laban trai lang ba kumjuru ka darbash nong kham ba laban penduna mo ya kanika jingjele khamtam ka jingdi cigarette ba kumjuru ka jingbam duma khamtam ne ka jilla jungi kata ka Meghalaya te hakanu ka rukom pade kanika jingdi duma ne ka jingdi cigarette ki jingbam jong uduma ki kta mo ya ka board ma jong ubrio long fin penchai nakalyang ka jong pikum doctor mo ya kata ka jingkta ka jong uduma halor jong ka jingko jingkya ka jong kamet ka jong ubrio te habangi batai mo syapang uni duma kuma batai mene syapang cigarette ba kumjuru ka ba jingbam jing ubrio kum jong khaini raja te ningkong do kuma batai mene mo kamin thing baki bam hi baki yo katuke prejudicial effects mo te nalo kata ba kaja yu ka met jungi kumal abatai mene ka effect jong duma mo bat kumjuru ka jingdi secret khamtam ka jabieng jungi banga ngong ba ki release certain signals kum dopamine bat ki mo khanam ba ki breu ki la banyo ki prejudicial effects kum bala batai mene rei habangi phai pat kum cha ka uklong snam jungi mo but thet snam ka effect jong nicotine namanga batai bhasha bang nicotine namar ba uni hiu dei main active ingredient ne main compound batte kam hakamet jongi mo te ja yu klong snam bat ki thet snam te habang ipet hi yo klong snam uni nicotine pele yu namar ba ulis yu tu single ba ngaung menema utu not epinephrine te open stat kan ya ka jingtre kam jong ni klong snam jongi that means increase ya ka heart rate te nalo kataru yaki thet snam pat ule kum no namar habi pet hi hamingi batai hi mo ha ka ten khasi ngi ong thet snam te KADEI ka jaka habak ka ba tuit ka snam mo lingba kani ki thet snam hi kani ka snam ka laban supply kani ka oxygen bat kumju ki nutrient saboro ka benta jong ka mo khana bangi laban trei kam jungi man laksi te bangi pet hi ka effect how thet snam te mostly kini nicotine ule yu open rate no ka size na kadimeter mo haka jaka ba size jong kini ki thet snam kin long kan ni te nicotine pa ulong pendrit no kan te pisu tho ka ja ayu te
namar ba karit no kata ka size na ka diameter jong kini ki thet snam ka jayu ka snam ka ba tuoj ka saka benta jong ka metro ka duna no ka taru ka jayu ka don ka increase in pressure mo ka increase in pressure te nalo kata kan jayu kan don ka jingkriya jong BP mo there will be increase in the blood pressure namar ba there is pressure exerted against the yakini ki thet snam mo there will be increase in blood pressure te kat ba gi briu pat mo gidang di cigarette ne bam duma kat ba dangi yat gisnem mo da ki ar light snem sound sense nem nashmo snem ne ka shonga ki la jong jong ka metro mo te hakitet snam jayu kat ba dangi yat gisnem pat ting ting ka don ka jinglang jong kini ki ka khlen mo ne ki ong kini ki fatty substance da ka medical term ngi ong ka atherosclerosis mo ka jinglang jong kani ka khlen ha kini ka thet snam te kan jayu han ta pat te ki brio ting ting kinyo ya ka jingpang ka badai jong ki thet snam ki bo supply ya ka klong snam ka wangi khot akdin medical term ka coronary artery disease teng teng phila ban cham ro ki brio ki yo ka heart attack mo ka wangi khot ka myocardial infarction no ka taro nama ki thet snam ki red nama ka jinglang jong kini ki jinglang jong kini ka klen khamtam se ka benta jong ka jabing ka jayu teng teng ki brio ro ki laban yo stom na ka stroke mo te kini ki ek khamtam ka effect jong nicotine haba ka hakalan jong kini ki klong snam ba kamjuru ki thet snam te habang ipej pa chaka benta jong ka khpo mo ba kini ki sneer te habang ipej ka benta jong khpo ba sneer thi u nicotine ne u cigarette u pinstet ya ka rukom tekam mo je kini ki sneer ba khpo jongi de ka daw teng teng ki brio mo teng teng ki don like teng teng ki shenrang ne kino ki badi cigarette mo teng teng misstep ki dong kamai ban di cigarette no kataro kidan ki ba complain ba ki soling akpo mo teng teng pila di pala du cigarette no kataro jayu ba nicotine open state ya kanika rukom trekam jaki snedo o jaki ki snare ba ki khpo jungi am teng teng kadan ka increase in gastric acid mo te ubri teng teng ula ban yo gastritis ba kada ba dang ya ki snam ba ula ban yo kata ka ba ki khot ka peptic ulcer ka muka jingmong haknike snare jongi mo te kat ba ki ya ki snam hi ubri hi dang sistem kat bau dang di yo cigarette te habangi phai bat sakiliang jong ki brio ki ba armed ru teng teng kam tam kini ki tobacco smoke mo irrespective da ki brio ki shu di lingba o cigarette nek shi bam duma kila tag categorize haka x category mo ka bomot ba ki long kemi ki ba armed hi kim long ban di cigarette namar ba kalaban fake ya ibot ya baro arngut ki ya ka long kemi ba armed ba kumjur I khonjung I te kishit khot ka term contraindication mo te ki khamtang ki ba armed kim long ban di cigarette te nalo kata ro habangi pet chapang saki liang ki brio ki bala khamtemen mo ki dan ka jingklot jong kishing ka bangi khot ka osteoporosis namar ba ting teng u cigarette ne nicotine u le ayu u interfere na benta ka nika absorption jong calcium mo nama calcium udong kam bahan nang benta ka ing jongi te halor ka taro ka jingdi cigarette khamtam de ki bon stem ru kala ban effect yaki ing jongi no ka taro khamtam ki brio ki badan ka jingpang sini namar kat ba dagi ya ki stem ka jayu kanika udon une u hormon mo ki bangi khat u insulin u ba maintain bhai kanika jinglong jo ka sini ha kanika med jongi mo te kat ba dang ki stem khamtam ki brio ba di secret ja yu ne insulin ro umda respond hancho mo te ki brio ki yo khamtam ki brio ka lifestyle jungki kabam kalong kabam biang teng teng ki laban yo ya ka jingpang sini te ha bangi pet pat liang jong ka shadam ru kalaban affect sho nama ki bon ki jingpang mo ki infection ki laban ja kabaning kong hi kalaban long kom kini ka chronic obstructive pulmonary disease kapang shikhat baki brio teng teng kidan ka jinjar ban ring Syiem kidan ka jingjer ho berkemjur ki la banyo ka jingpang jong ka asthma mo te kini baro kilong ki jingja ne ki side effects ki ba la banja khamtam ki brio mo ki ba di use cigarette berkemjur ki ba bam ya uduma Sakabai ka jingkali ka bawan nakata ka jing patay ka jong pi kalong ba Kibriyo lada kidi uni cigarette mo kisiong kadan kanika secondary smoking kaba lada kidi ila dia kam keta tang ki ka keta ki kibriyo ki bahajan jong kiru shubo mentamo kidan fiong menye ki bar armet kimlong rebandi cigarette ne bam duma te shubo menta kidan kibriyo hajan mo hayang hasam ki bam sangu thora ki bam duma ki di cigarette hajan jong itu iba armet lani ki khlong ki khna ka ika jing keta
nakabenta ka jong kipat. Te kumba phila batai mo ka second hand smoking kadai ka smoking ka ba ki brio ki yo na ki brio khamtam ba ki yeng hajan ki brio ki ba di cigarette mo te habangi pet hi kum kat kum ka statistics ma kumne nga batai ba kumba prapo lak ne 8 million ki brio ki ba yap mo khamtam hu news nem bala dep ne ki bala sha effect hau ka jingdi jong cigarette ba kumjur ka jingbam duma te kat kum ka statistic bala pen iru kumba khadar lak ubrio mo uba sha effect naka jingdi wala kimju di cigarette haka jing im joki rai namar ba kishedan hajan ki brio ki ba di cigarette ne kuma batai phi kamtam hayeng mo ki ba bam duma lesi na naka jingbam duma kam da long le than le naka jingdi cigarette mo na tu tram ka laban poich ki brio ki bam ju di cigarette ba te naka taru kumbala batai mene hadu khadar lak ki bala sha effect ne ki bala yap naka jingdi wala kimju di cigarette mo te katahi kalong namar ba teng haba ki brio ki di cigarette mo teng pishit hi teng da phi hapo lesin de hieng na shabaro teng da kila di cigarette mi ya katu katadam shabar mo te ki brio teng kilong ba inhale na ki shem chapo ya tu cigarette te kata ka nikotin kembang mene ulaban le umno ulaban poi sha benta jong kamet jong ni khamtam ya ki lungs mo te let's say ki brio teng ki bashu let's ki public places ne ki bashu let mi tang to ma ki show expose tang teng tam dale sai than re ki brio hui tang khamtam ki badan ki ba hieng mo ki ba di cigarette hieng te kata te kalong ka ba ma shibon namar ba kumba ong mene mo syapang ka second hand smoke kalaban effect shibon umdai tang itu brio ba di cigarette re ki brio ki ba syong lang khama jan ro ma namar ba nikotin khamtam haka kum ka tu tadam kalaban poisa baro ka benta jo kamet ba kum juru suki kalaban effect ya tu brio bam juti cigarette ro te ngin phai ba menta sha ka jing pang bampong kum bangi tep mo ka jing pang bampong jong ulang skidi ba lakan rai bha menta khamtam ha ki brio ki ba di cigarette to khindiat mo sha phang ka ne ka jing pang bampong kar kum ki reports ka jing pang bampong jong kilang skade ka jing pang bampong ka ba shir khai bha bat ka balakin rai bha khamtam ha ki brio ki ba di cigarette dr long fin pen shailam halor ka ne te habangi pej ha mo kum ba batai mene ba habangi phai shu duma mo udan shibon ha kini ki active compounds na ki components banga ong phi mene mo ba nikong hide nikotin te kawai ba phi hapte ba shpang nikotin mo wala puni bon ki ni ki side effects no kum ba batai mene khamtam me ka shadem jungi ka khpo jungi ba kwi ki benta jo kamet jungi henrei ya nikotin hi kem classify khamtam hakapo kani International Agency on Research on Cancer kim classify ya nikotin as a direct carcinogen kamot umlaban ban pelong bampong mo ya ki brio directly henrei ki wei pat ki compounds ki badan hapo tobacco ne cigarette mo ki ba laban pen long cancer kamet jeng ubrio te habangi page pang cigarette na ne uduma kidan hado nyo hajar ki chemical compounds mo kita ngim laban nujor da KHRIST ru ndrai kidan kumbah nyo spa teli ki chemical compounds ki ba ngilaban nujor da KHRIST mo te uwei na ki udei nitrosamine ba kumjor ki polyaromatic hydrocarbons te kam dalit han benya shpang kinia te kidan arlaiteli ne kumbah shpoteli ki ba laban penlong cancer ne bampong khamtam hakamet jong brio mo te jayu khamtam kum ka long cancer hi kat kum ka statistics ne ka report ka ba ki la publish hagini ki journal ki baladab ki ong ba kumba 90% of the lung cancer mo khamtam ka bampong jong kani ka shadam la penlong daka jingdi cigarette mo la penlong daka jingdi cigarette te kata kalong ka dang pet hi kani ka percentage kalong high lagi laka kamot ki brehi teng daki di cigarette hi kamot ba around 90% 80% naki kilaban yo ika jingpang jong kan long cancer tan nolok kataru ke ka ba mama kalong ba mdei tang kalong cancer ru teng ki breu kilaban yo ki wei pat ka jingpang bampong mo kumba ka kata kalaban long kum ka oral cancer ru namar teng kumba ong mene kum tobacco kum kini ki wei ki compounds mo they are classified as direct carcinogen kilaban pelong cancer khamtam hakane ka liang ka sentur jongi no kata dadep sa kasentur jongi laban ong sakane ka throat cancer no kata ru ka bala pelong cancer shaki benta jong ka kpo jongi ba kum joru ki sneer mo
te habangi pai sapang ka jingdi cigarette ba ka jingbam duma hi kalaban efek habaro ka benta jong kamet henry ka banikong hi namar ba kibru hi haba kumong batai mene namar ba ka jingdi cigarette hi kalong ka ba long most common mo of tobacco intake te kalong cancer hi kalong ka ba most common but de nakadaw hi what nalor kataru kibru ki deban sutho ba chadang ka jingsnio jong u cigarette mo no kataru ka awareness program ru mdai dang kitu ki ba ong mene phang tang po ki school ba ki college ru ki dong kam rei wat lang rei ka kum ka government ba kum juru ki health and welfare family welfare department ru ki dong kam pelong shibon kim kini ki behavioral counseling ba kum juru kini ki cessation program kram ba ki laban ala di ki breu mo teng ki don ki breu ki ba kwa ban ien oi cigarette mo kham tam shiteng lenti glass di kumbasan ni post nem shiteng lenti ki kwa ban ien no mo rei teng ki duna kini ki cessation program ne kim da sutho than mo spang kini ki ai te ka dongkam hi ka jingtrai lang jungi baro khang ba kani ka jingdi cigarette hi khamtam ka long cancer ka laban duna namar ba ubri hi teng udi cigarette am kat kum ka statistik ki batai ba upun duna ka jingyem ju u da shipos snem ma henrei da dei ba u hapreng da u penduna ka jingdi cigarette ju u te kata ka risk factor ne ka jing pang jing sitom ju uru ka laban duna kat badang ya kisnem nakataka jing patay jong pingaran ki jing kelima kawai kalong fiong mene ba u ka jing yo jong kini ki jing pang mo naka jing di cigarette kamde na auto nicotine itself u de kadai kamde ta na auto kadai na kiwe ki ba dan lang auto cigarette ka jing kali kalong lada bam tang uduma tu sladuma ki khasi jengi ki bam pha kam dakta kamut yam ka kamut kumta namar ba habangi patai has phang uduma mo unduma ru umdei uduma dang ong uduma komut kumni khaini ki babam ki brema u khaini teng kumni ki raja ba kumjuru ki teng ini ki sha ki thanda kharmo ki bam ki ni gut kha ke te uduma hi kumba ong me udi tobacco be mo te udan bet u nicotine mo udan bet nicotine ban lo kataru ba kidan gini ki other compounds ko bala batai mene mo te kidan bet hau ni khaini u raja te kino ki benta jong uni u duma mo te aba batai no sapang ki bre ki ba bam duma bat kanika habangi batai pat sapang kanika long cancer kan kham duna ha ki bre ki ba bam duma habai nujor ba ki bre ki ba di cigarette mo te nganchu batai khndiat mo sapang kata namar ba kuma batai mene mo haba ki bre ki di cigarette am teng ka ki kata katu katanam ka koi habenta jong ka sintur jungi mo ne po ngap te kanika ngap jungi teng kam laban pen absorb ha ne kam laban pengam hai kanika nicotine saka benta jong kamet jungi mo te ja yu teng kanika tadam ka point no saka kanika shadam jungi mo te that is the reason ba ki bru teng ki yo e kanika jingpang shadam ba kumjuru ko batai mene shapang ka long cancer te ki bru pat ki ba bam duma am pci ba teng ki shitbu ka benta jong ka ngap jong ki mo teng ki bam da ki bam raja ne ki bam khaini am teng ngashit iba kam tam kidan ki long mi shit bo ba kanika benta jong kanika ngap jong ma hajan kanika kabanian te beli ki bo ba halang ketun namar kumbo ong mene am kanika kabenta jong kanika sintur jong ram kanika ngap ka it plays a very important role kam tam ban absorb mo uni nicotine mo ban absorb uni nicotine te ka pherno halyang ba hakajaka ba uni nicotine mo da ngibu ngap hajaka ba kan point no ka shadam mo hakajaka ban poi saka shadam ka point no saka benta jong ka po jongi mo namar ba pihak ban sutu kawai kumbo batai mene mo shaba kino ki dawai ne kino ki compounds kilaban tre kam ba ka met jongi am kilaban hab absorb shwa khamtam kum u khaini ne raja hani ka benta jong ka ngap jongi nalo kata kan sapoi saka benta jong ka kpo ba kasnir jongi te no kata bat sapoi sha u liver ne u dono jongi mo te bona ki steps te no kata bat kan sapoi saka systemic circulation kata ka systemic circulation ka de ka benta jong ka snam ka ba tuoj na kulong snam saboro ka benta jong ka met mo te shaba no dawai un tream ne kini ki chemicals kin tream ki have go through all the stages ki have poi saka ka benta jong ka systemic circulation mo te uni nicotine ru jayu habang isu bam duma habang ibu sya ngap ka poi sya ka benta jong kini ki snare jongi ka po jongi na tu poi sya donut banang tu hi kan sa poi sya baro ka benta jong kamet te wat la ka long cancer ka laban kham duna ma ngam laban ong ba kam laban kos long cancer hagi brio ki ba bam duna
Hendai kiwe ki jingpang mah pi suto nama dala poi hi syak benta kas nam ka poi syak barok ke benta jong kamet kalaban kemba ai mane kalaban poi syak benta jong kapo kalaban poi syak benta jong ka kejat kalaban poi syak barok ki benta mo te ka jingbam duma hi irrespective mo wala kam ka per stage kan kham duna mo ha ka jing long jong ulong cancer hendai kiwe pat ki cancer kum ka throat cancer ka oral cancer ba kiwe jat ka cancer ba ki doi kiwe jing sitam kilaban nong kumju hi kamba kibreu ki di cigarette te kamo batai mene hi mo teng kibreu kem pat sutho ba teng ki bon ki long keme kamo batai mene mo haki mdi tangai than nagalan haki than meghalaya jungi ro teng ki sngo ba ki breu ki ba bam dun ma teng ki lese kimda yo jing pang than mo khamtam haban nujar ba jing di cigarette hande kamlong kumta hande ki breu hi ba bam dun ma ro ki yo suki hi kalaban affect ya kamet jungki kumba ka affect ki breu ki ba di cigarette te kendeng en pai biang show lungs cancer mo kini ka jingpang bampong jong ki lungs kani ka jingpang bampong jong ki lungs ka david na kadau badi cigarette ne kadai nawanta kiwi ki daru ne namar bunsien dengi ongi ki rangba balai pi di cigarette like balai lang film tiang ba film pang ki juang ba ubam diru uyo hi te ka jingkali hang ni kalong ka jingpang bampong jong ki lungs ka david na ka jing di cigarette ne kiwi ki daru ki don ne bakta ya ka jingpang bampong jong lungs te kata ka jingkali ka dei ba dongkam mo nama ki breu hi teng kata ka ju hi ka juba mo ki shit ai nama teng da fikili kinu ba di cigarette mo ki shit ong ba ngate ba di cigarette teng adu kata snem ngam ju lei mo te ban ong hi ka main cause ka dei ka smoking te ngamla ban ong mo namar ba haba ngi ong shphang ka long cancer mo ka dei there are so many risk factors mo ka risk factors kamut ka ba put you breu address pan develop ya ka long cancer kabaningkong hi kadam nabaningkong hi namanta long cancer kamu batai mene 90% mo kadai nau cigarette hi kajing di cigarette ubreu kaba arba kadai naka age mo ting da phila kham long rangba you are more prone for developing lung cancer kata di kaba ar nor kataru kabalai kadai ka rukam jong kamet jong phi mo ka rukam jong kamet jong phi namar phiap sutho ba mo ting kindon ki dawai ne kino compounds ba phi shemo mde tang ki dawai mo kabam ru teng kabam kamlong hi banne hakamet for a very long period of time mo teng da phi bam phi sutho i mo kadi ban mi no kataru ki dawai kimde banne hakamet jungi for a very long period of time namar kan ja yu da phi if it stays in the body for long period of time kan long bi kata ka dawai pat kamjuru kalaban bun hagini ki side effects te ka benta jong kamet jungi ram kale kumno kadon ka process ka ba khat ka metabolism mo te habak no dawai mo ula de ban trekam hakamet jungi kuma batai mene ula de produce different effects te hakabenta kani ka dono jungi na u liver te u breakdown ni kini dawai mo u breakdown ni kini dawai khambo laban kalaban mi no na bar joka met jungi mo te balai nga batai phangkata namar ba everybody kani ka met jungi hem kalong everybody has an individual it's different from one another karukam trekam jong udonot kapher kumanga banapi let's say teng kibreu kilaban di cigarette mo teng kindon kibreu uni kutin ulaban dan hakamet jungi tang hapo shikantan arkanta hadin lai kata lamino kindon kibreu pat uni kutin unja uni hakamet kumbash fukanta arpsau kanta pisutu te ngabatai fish pangkata like tamai thuk ki basic namar ba ka benta jong kamet jungi hi kalong different from one to another mo te kata di ka one part ba teng kibreu ki ba di cigarette kanus nam chuma mo me se sanch post neng teng kim lele namar le se kum kitu kamet jungi class na ki in such a way ba ka dono jungi na ne liver jungi open praya ya uta nicotine at a very fast rate te kane nicotine une hakamet jung phi tang kumba shikanta ne akanta max kumkiwe bat kine kumba pranish phokanta te kita kibreu kiba nicotine ula banne prash phokanta phi per khat kai kumba sanish phos nem te ula ban effect ba ki as compared ya ubreu ba teng kumta ka nicotine kane hakamet jung breu for very small period of time te ka benta jo kamet jungi ru de ka body ru ka play a very important role mo kata de ka way no kataru ka hereditary mo te hereditary ru teng da fidon ki pa ne ki hapo family jong ki teng ki don
any risk of lung cancer neki shitom naka jingpang cancer ki shitom naka jingpang lung cancer neki no ki jajam bampong mo te kitur ki don add more risk banyo ya ka lung cancer te habangi batai hi pangkata mo it's mostly multifactorial no te ki bon ki risk factor hindai ka banikong hi ki brio ki yo lung cancer hi naka jingdi cigarette Sakawai ka jingkali kalong ba piong mania ba lada ki brio ki di cigarette kapen Duna ya ka jingem jongki kumba shpokhat sansnam te shbu menta ki brio ki itu cigarette kat no por pakashim por bakan long penthamai ba ya kamet ka jongki but lada kashim por mo like shbu shangashi asong gidun ki baong shposnam ban long normal bang kumba phim pajudi cigarette kamlong bala slam thani ki brio ki blarang ba khata por baken no hadak lada kata kajing no kajing kelah na kajing jing cigarette kajong pi kashim por ha te ki brio ki ang saleyu bangan no da cigarette namar ba kashim kumbash post nam la yap hi ta por te haba pensai phangata mo te kumbang batai menehi mo te ban ahi ka specific timeline ba kanu ka shimpor ki brio bakin recovering bakin don me kata full recovery te laban batai mo namar ka nawai brio sakoi ke brio hi ka pher ka rukom te kamo khamtamu ne nicotine nekino ki dawai kabangi batai namar ba ki brio ki ja teng da kila di cigarette for very long period of time for 3 years or 5 years mo mostly ki develop kabangi khot kataka dependence kamot ba teng ki brio ki persang hi ban cigarette mo hinrei pat kimla ban kesan mo namar ba marsen cigarette ka jayu teng kim yo thia shu ne lo kata ro teng ki don ka jingti jong klong snam teng ki soling te teng let's say kila persang hi ban cigarette mo te hinrei kimla pat namar ba marsen cigarette katuka kiti jong ki kelas ki teng kim yo thia shu te ka pen poi beng ki ban chakapan di cigarette te kata ka ba ong phi mo ba reduction mo kata ba ong ba kajing di cigarette hi kalaban penduna yu kajing umbrio da suppose nam te kata ba ong ya phi ba lada phi cigarette kamut ba phisu bega cigarette khamtam ki brio la di shibons nam naka ya own willpower mo teng ki brio ki sotho bakla ba teng la don ka jingmut hapo bangan cigarette kata phila bet kata kamlong kamta regi combine but with medication mo but behavioral support te kata hi ka with medication but behavioral support ba kan jayu kita ki dependence mo kala banduna no suki te haba ong pat chapang ka kumka jingpang ka bala ashir khaimo kumka long cancer hi bakan kadohi ka timeline bakan poi bang chaka normal function de kata de ngimla ban batai namar teng ka poi ka stage yung ulong cancer bakal ada very aggressive stage baki brio kimla chu ban treat mo teng pat ki poi chaka stage 1 bangila ban ai ka chemotherapy bat ka wei pat ki radiotherapy teng habangi batai phang ka long cancer hi ngimla ban common ni mo henry when it comes to kini ki dependence na ki brio baki yo mo kumka dependence bagi brio teng ki ling kimyo thia bha na teng no ki don ka jingkeu ka bp mo ne ki laban yo ka because of bp teng ki laban yo ka minor heart attack te ki la ban pinduna suki khamtam bagi brio ki sange ki di cigarette ba kamjuru ki combine lang bat ki dawai ba kamjuru ka behavioral support kendiat mentang nya pai pat chakalyang ka jong ukwai ko mangitip ude we na ki jingbam ki badan hajan man la ki yeng jong ki brio hakari ka jongi ude ru jingbam waladan na do man chaman handai te doctor phila ban ong ba uni ukwai ude a form of tobacco ne ukwai dan jingma ne okay te habangi pai sha ukwai mo te habangi ong shpang ukwai mostly da khatin pharingi ong u Arika not but chubai katuka chemical name te habangi phaishi sha ukwai mo te ukwai hi ban ong ba ude u form of tobacco te umde hi kimgat hi hapo form of tobacco hindre ka jayu mentaki por ki pengat lang haka yu ka kilos jong u ni u tobacco namar ba let's say kumhani po jela jungi mo kimda don than ke ni ka jingbam jong ukwai utompo bat uni u duma ka let's say ngala ban bakla henry dang apet ba khamtam haki yeng ne ki yogi hadru mostly ki brio da fipet am ki ba ma dang ukwai utompo bakashun mo henry ban pet hi ba ki brio ki bam lang bat duma bat bakashun bat ka tempo hi ha khamtam ka jela jungi mo ashu batai
ka khamduna habangi New George ki we paki jaka nama habangi le chaki thain Assam ne ki Uttar Pradesh ki smart haban ba mo khamtam ukwai uduma baki khlel baki ailam question baki we ki judge baki bear te habangi kren chapang ukwai but uduma hiam hot gila ban pelong yo brio ban yo bampong nomor ba kembang albatai menemo katuka International Agency of Research Cancer ya tobacco kila kentup kum class 1 carcinogen mo class 1 kamot kila ban pelong bampong ha brio bakum juru ya kwai ru khamtam le da ki bam kwai bat uduma kila classify ru as class 1 carcinogen kamot bro atli kini kila ban pelong bampong khamtam ya ki brio ki baju melien bahamo ban bam kini ki atli re khamtam ka jela jungi hi danga pet hadu mentahi ban ong ba bakin bam lang kum kwai bat duma hi kan kalong ka ba khamduna re hoit habaki habi phai bat ba uni jingbam kwai ko pensniun ya brio bat kata ka jubab da hoit namar ba habangi pet hi phang kwai mo la ban pelong ka bampong khamtam hakini ki benta jeng shintur jengi ka bangi khat ka oral cancer no kata ki brio ki dan ki bayo ka throat cancer ro no kata ro khamtam ki brio ki dan ki bayo ka jing bampong jong ka kpo ba kamjur ki sneer te haba ong KUMTA te haba ong sapang kata te habangi pej bha ukwa hi upen yuhi upen long cancer hi ne upen long bampong hi ka benta jong ka met jengi bat nga haba ong hi ban long safe khamtam haka jingbam kwa hi nama teng na bi hi hapo ka jila jungi hi ka jingbam kwa hi kalong kerni shaba palat mo teng ki brio ki dan babam shpo ka san kentin sisngi te ban bam duna tang ibai atam kidan bi ki brio ne ki duna te ka jingbam hadu kata teli ba kumjuru bun snem de kan affect hi ka met jong brio Dia lada pai pat syaka taka bentamo doktor ngila ban ong lani dengi kan ni kibrio ki palakam lang ba ki juang bet ba ukwai udai we na ki culture jengi te lada ngi kan ni kibrio ngi ong ukwai udan ki JINGKTAH henry dengi keren pa kaliang ka jonga culture ukwai udai badan kam culture jengi te fila ban ong halor kata hot te habangi pai hamo syapang ukwai ko ma fi ong mene like ka jingbam kwai hi ka long like rooted haka culture jengi nambar habai pejha nadu ka por long shwa menchwa mo la hi ka hi ngi no menchwa ba dadan bawan no ngi gi brio mo khamtam haki yin jungi mo teng lese ki ta ki brio ki badan hi eng kimla ban ai ki bam ne ki no ki jingdi khamtam de ki wan ki brio hinde da fi ai dang kwai ba katum poru alis ki brio kla so comment mo ba alis kla yo khamtam da ki lete in that way ka rukom jingbam kwai ba tempo khamtam haka regional jungi hi kalong very deep rooted in a culture jungi nor kataru haba let's say shumu dadan menu ba ai kwai mo khamtam da phi le chiki yogi hat ning no jaka dadan ki brio ba ai kwai phi sojan hi tu brio mo then that way ka jingbam kwai hi ka pelong ka penya jan iwe mo nor kataru is a sign of good gesture khamtam ban ai kwai yakwi ki brio no kataru hawangi phai shaka jingetho shongkurim le KYRTENG ba kasit dan ru ka jing li ai kwai ma khamtam ha nakiliang ki mama ba kamjor ki pakhna nakiliang ki shenrang ba kenthai te habangi pet hi nalo na borok kiliang hi ka jingbam kwai hi ba kamjuru tempo kalong it's very deep rooted in a culture kalong chupherno ba hoat ka jingbam kwai mo teng dangi batai it's a very sensitive topic namar ba habagi relation jaka mdei tang hiyeng ki brio kam hiyeng jingiru lesing ngi doni ki por bangi bam kwai mo te la long no KUMTA bat ke ba fi bam in excess mo kalong ka bama namar da fi bam kono kum ka kaja ka bangi bam kuman kasngi ro teng da fi bam ja palat ro teng phila long ling ak po mo teng da fi di teng ki brio teng ki ong ba da di bun ka bahan da di palat mo teng di palat ka long ka bas new te in that way ka long KUMTA hi like ka jingbam kwai da phila ban bam tang khindiat ka biang handai
Andai dah fibam siapa palat kumba ong mene mah teng ki dan kibri ki babam khasan apol teng kimla asyu banyero teng ka sintur thle jeng kiro kla asyu saw kla adab du kwai mah te te kalong tahi dangi bam in moderation ni ke kalong ka ba biang dei anything excess te kalong ka ba snew ka medjengi Kat kum ki reports bat ki jingkhen ki banglayo lum la syam baka jela ka jongi ka wan ha kerdan ka baningkong ba dan ki brio ki babuan ki baba mi kwai kata ka long nyo pho 0.5% so ba pen chailam halor ka ni doctor but ka thare ka daw ka pen long ki brio bakin so bang bahaban bam yu ni kwai menipla ong mo bala de di cigarette dan kitu ki effects baro te kwai ulong ha kata ka rukom ne udan la ka jong pa ne ka rukom ka jing kata ha ka men jong brio te haba ngi phai show kwai mo te kumba batai mene hi kwai kumba ngabatai shphang cigarette bakum juru duma duma kum khani udan nicotine mo badai main active ingredient mo te haba ngi phai bat sha kwai ba udan areculen udai main active ingredient kidan kiwe tamar areculen hi udai main active ingredient ubadan ha kwai te jayu haba ki brio ki bam kwai mo te haba ki brio ubam ki bam kwai mo haba khamta me jila jungi hi ki bam kwai utempo bat kumjur ubat kasyun mo te kumbanga batai mene shphang nicotine teng upoi shangni ka benta jong ki longjangi mo te namar ba kwai hi ngi bam jingbam mo te shwa te yau kwai ba penmi kino ki effects am teng la batai mene hab get absorb ne hab ngam ha shkamet jungi te upoi shwa ka benta jong ka khpo ba ka snir jungi te hadin nakatu pat jayu te hadin pat upoi shaka benta jong ka met jungi te banikong ki brio teng am ki shit ong ba ngab teng ki jingbam kwai ro in that way ka long kum ka mene ma kum di cigarette teng ka long very addictive in nature ma teng phila bam kwai phi kum bam shi bam te bale ka long kum ta namar ba kumba uni arukulin am jayu masin poi ha ka jabing ne ka brain jungi am kumba ong mene release signal am tani ro le kam juhi release ki dopamine de ka daw ki brio teng ki sngo long kemen ki sngo fully satisfied ma ki release norepinephrine uba penlong alert yaki nalor kata pendis teng kidan gue gi signal ma ki ba uni arkulen penmi de kadau ki brio teng masan bam kwai am hadin shi minute ki sogum no ki so long very calm ki so long very composed ki so long teng ki long song shet ruma kata ki khot ka euphoria te kata kadai ka wei ka benta ba kumno uni arkulen utrekam na mau penmi barok kini ki signals na kada benta ka jabing jungi te teng pat ki brio ki fisher e ba teng ki solong saw ma masan bam kwai ki khamtam gitu ki brio ki ba bam kwai for the very first time ma sen ni kong ki ong ba nga so saw nga so long klit ha te bali ki long kumta namar ba kwai hi khamtam ha kini thits nam ki badan hak benta jong kani ka dur jungi am open dilate na open piar ka yakini ki thits nam te da jayu shmuda pen piar ba kini thits nam jungi te ka long no ka most of the blood supply la long ba point no chaka benta jong ka fail jongi mo te de ka daw teng ki brio ki long so ki long ba khlut ne ki so long kumta mo ki so long saw mo teng te hoit kum ong phiru ki king ba yong ru kata ru kadon benta hi namar ba commuted nam kum ong mene ki pen piar mo te there's decreased blood supply mo there's decreased blood supply khamtam chaka benta jong ka jabing jungi de daw teng ki brio masen bam kwai teng ki so looking clear ki long dizziness ma te no kataro ki dan ki brio bat ki ba dan ga jingduna jong ka bp ro teng da ki bam yu kwai no kataro teng shit i ba teng ki brio ki shit saw ma ka shintur da ki bam kwai te kan ni ru ka de ga benta namar ba how kwai ru dan ki ba khat dan waste we chemical ba khat tannins ma te uta open saw ya ka open long saw ek shintur but kumjuru open ai ka flavor mo jong kwai te de ka daw ki brio ki dan kata ka taste but kumjuru ki saw haba ki bam kwai dan lo kataro habang ipet ka benta jong ki kpo ba ki sneer pat kuma batai menesh pang cigarette te kumju hi kwai ro mo open state ya ka rukom trekam mo open state ya kini ki rukom trekam jong ki kpo ba sneer te ding na ka daw ro teng ki brio ki dan ki ba ling ak po mo ki ling ak po dan pat don pagi soba kiu aset haba ki bam kwai na maru kwai ru pen kiu ya aset mo te dina kata kadau haki por menchuar shit uni kwai but tempo shit
ting dari bam ting shidan mo ki bam baling ak po mo ting ki dan constipation kim like po la kanus ngi show dan ki por mensua ki ai no kwai tempo mo as a therapeutic drug haki por mensua tementa tagim da ai than chu te dena kata kadau nomor ba open state di karukum trikam jongki sneer ba kumjuru ka benta jong kapo jongi te habangi pet pat haka benta jongka shintur jongi mo namar ba ting ki brio am ting habaki I ba mo pi sutu ba ting da pi bam kwai ba du tempo am ting pi su pim da so klan than mo pi yos ngau tang kata tes but pi so long calm relax hindiat ting da pi bam ka shun pat ting ka pi so ba kata jingbam kwai jong pi ka long klan du kata ta namar ja yu kumne u laim am upen long ngam ha ya kata ka upen long ngam ha ya kata ya u kwai ba kumjuru ya u tempo sha benta jong kambet jongi mo te let's say shumut da fi bam kwai ba tempo am ting gitu ki effects ba fi yo am ting phila ban yo just one maybe within 3 to 4 minutes mo ting da fi bam ba du bakasyon bat kan ja yu ting namar ba kapen ngam ha sha bo benta jong kambet jongi am kapen ngam stat ha ting ki breu tang adin 30 second na minute kelas langsung clear ngaso kulit ha kata ngap mo te kata de ga yu ba ting da ki bam kushun no kata ro ting ka pensneu ki benyat rumah te kide kita hi ki effects ba bale ki breu ting ki bam kwai let's say kamdei ka benta jong ka po ne ka benta jong ka shintur ka babatai mene rei mostly ka tu ka jingso pangat ba ka jingso relax ba ka jinglong fully satisfied mo kamtam da bam kwai te in that way kadai kata hi ka pelong ibreu ban kamtam gitu bla bam shibam bakin bam shibam kwai mo man kapor te halor jong ka tuga jing ong ka jong pimeni mo ka blood pressure kadai ka way na ki jing pang ki ba ki breu hakari jongi hame galaya man ta ki shitam ha te meni pi ong ba lada bam yo kwai ka pen duna bp pi ong dai namar ba ki tu ki vessels ki thiets nam ki shrink PR hon tongin phai biang no shakalyang ka jong uduma halor ki lat jingada hatu doctor don em ki dawai lani ki lat jing sumar ki balaban penduna lani ban kyar ya ka jingbam ya uduma ya kwai lani ka jingdi ya uduma te habangi phai shaki yu mo kamtam ki breu ki bala bam yu duma ba di duma la bun snem mo to ngin chim no kamba san ne suppose nem to mo te kumo batai mene am kidu ki breu hi ting ki di cigarette ru ting mde shuban atin gitu ki pressure effects mo kumo mene ka makiso kumen kiso pangat ne kiso kam ting ki la di no nama ki long dependent nak tu ka jing di cigarette nama kumbala batai mene ting ki dan ka tu ka physical dependence mo ma ting ki kwa ban e cigarette rei mas e cigarette ba ka ja yu kiso long kyuk di ting kim yo thia bhashu ting kiso ling mo te digadau te masan di cigarette pat ki kita barokit ki effects ki jana mo te kata ka pelong ki brio bakin poi bang sha di cigarette no kata ru dalak ham stimulate ka poi ka psychological dependence ba ting ki brio baki don be kata ka increase urge mo ba da long kom no ki haban di cigarette bet da de bam di cigarette ka mo kim la chaman te ka kam jo ki mo te ngapatai shapang gini ka physical ba psychological dependence namar ba habangi phai ka jingbam duma ba jingdi cigarette mo namar ngi combine lang ka jingai dawai ka badehi ka pharmacotherapy ka ba kamjuru ka behavioral support mo namar ba katkum ka research mo ka ba ki la le hapo United States ba ki la published just recently hi 96% ki brio mo ki ba mud ban e cigarette tang kumba prane new percent kiba la ban i hadu ban nakut mo banakut kamud ba ki kham di cigarette chu mo ta kumba new phone ne prapu percent khaba ki persang ban e u cigarette hadin kumba sitio ne artio kila poi biang sakading di cigarette namar ba kila million kataka ladan be tu ka dependence mo kumba batai mine kataka physical ba psychological dependence namar jayu ting ki breu ki bakla mo kumba batai mine haba ngi batai shpangani ka jingdi cigarette mo kamdeshu yu brehi bla di cigarette kumbasan suppose nem kamdeshu ka habit mo na banta jung ki kala dei no ka chronic disease mo namar chronic disease ne ngish ono kala dei no ka jingpang mo te ting ki breu ki kimot ba naka willpower ne ka jing suthu jong la de ngala ban e no cigarette ne kamlong komta mo namar ki breu ting ki suthu bakla ba
Dade bang abu jingbut bangan in o cigarette la sai ngala ban e hande kamlong KUMTA da ki nu ki brio ki kwa hi ban e cigarette mostly ki haban simbo dawai but kumjuru ka behavioral support te habangi batai pangini ki dawai mo te ban nikong ya ki don kini ki nicotine replacement therapy ka bomot ngi replace ya ki ya nicotine te ting phila ban kelipat ba haba ubrio udan nicotine hakamet balipat ngi kwa ban iso nicotine shu mo te bihap suto in one way ba ting em ubrio hi bala di cigarette chibon snem mo kumba shpo artful snem ngimla ban sange kan mo namar ba kajayu namar ba kabenta jong kamet jong ubrio hi ting u kala depend bet ha nicotine mo ting ki brio ting i ong ba we need oxygen ni BAROH hadang ubrio hi badi cigarette pa ting upar khat betang u cigarette bat ba nicotine undan hakamet jong mo te ulalong bet dependent ha nicotine ulalong depend bet ha nicotine te dekadaw ka approach treatment hi kadei ba ngim dei ban stop kan san ya ka ni ka jing supply jong nicotine hindai ngin ai slowly ma ngin ai in a very optimal dose ba ubrio umnum yo ki withdrawal effects ma kumbang batai mennya hindai suki pat ngin sa reduce ngin sa pendunai ka dose but hadin pat kumba hadin khat artio ne hadin sausan brai pat ngin sa stop no ya kataka jing ai dawai na sabar te kata kadeka nicotine replacement therapy te hapo nicotine replacement therapy ngidon ya nicotine patch ma let's say tharai phila ju hi kini nicotine patch te ya kini nicotine patch ngi shipenda ha benta jong kini ka shadam ngi ne ting hani hapo shoulder jungi ba kumjur ha back ma te kini nicotine patch ki le kumno ki penmi ya nicotine at a very gradual rate ma ting da pidi cigarette ting ka nicotine level ka poi very high ma de da pi bo du new patch pat kani ka nicotine level ka poi just optimal level ban punduna ya ki withdrawal reaction ma te kani ki ai te kani ka tekam mostly for 8 to 10 hours ma te nalor ki nicotine patch pa ngidon kombini ki nicotine gums ki ma ki nicotine gums kini BAROH te kini pat fi soto i brio ting shukatha ma ya neo gums tangman pai nicotine chaka benta ka med jungi te le bonsen hi in majority of the trials ma kishile kumno kish combine gani ka nicotine patch ma namar nicotine patch will help maintain gani ka nicotine level for around 8 to 10 hours and in between but shumot daki yo any withdrawal action ma katuka jing khnyu kati ne kanu ka anxiety ne something tiki aida nicotine gums ma nama trekam tang shipor te kata ka dish phangkat nicotine replacement therapy te no kata ro kidan ki drug ma kum ki asu specify ki drug ma kum varicellin but bupuron te kini di artli ki drug ki ba used recently na banta ki brio ki ba kwa ban e cigarette te ya ki kini ki trekam kumno ki kuma batai menema kum nicotine hi stimulate ya kani ka jingpenmi jong dopamine tu norepinephrine ma but kumjuru penmi ki pressure effects te kini ki dawai ru ki trekam kumta hi ki pen hakajaka ban penmi ipat ki longba penduna no ya ka rukom release no kini ki signals te ki brio pat kimnum yo shokan ki withdrawal reaction te the only problem ya kini ki drugs ma khamtam ho usnem arjar khat lai khamtam po United States of America kilala ba kini ki drugs kilaban pelong hibrio ban depress shusho but kumjuru kidan ki instant ba ki brio ki suicide rumah haba kila di neu drugs te shipor ya uni kini ki drugs am khamtam itu varicellin kila sange shipor shwa ba kumjuru haka packet ka ba kishide ki ai ka black box warning ba dadi ba kibrio kidan any risk for depression suicidal tendency kem dei ban shimi kini ki drugs dei kat kum ka trial pat mo ka trial mostly kamot ba ki persyang ha ki brio mo eagles try mo ka ba ki khat ha usnem arjar khandrio ha ba ki recruit kumba prajar got ki ba de ki brio ki bloody cigarette chronic smoker for very long period of time mo san post nem but ki ai kini ki drugs mo uni varicellin bupuron bakum juru kane nicotine replacement therapy but ki hakata ka trial ki labba majority ki brio mo haka khat artio ki la ban eu cigarette but nalo kataru khamdan no brio let's say tang few percentage ki badan katuka depression but suicidal tendency re majority ki brio ki kham yo
katuka side effects nyoka depression ba suicidal tendency te hajar khandun arjo khanyo kila stang ban market biang new drugs te mentaro ki when it comes to haka liang ka medication mo nak banta ki bri ki ba khaban e cigarette ti pendo kam hi ka you to nicotine replacement therapy ko batai bane mujur varicalin but ne buprion makini likely mostly ki should advise ki bri ba kin shim at least for 12 weeks kharate oma hindai namar ki tamar ki dan ki bri ba ki laban continue for more than 12 weeks mo hado ba ki laban yo cigarette ne ka jingdi jong cigarette te noro kataru apart from medication but kadan ka behavioral therapy te philaban suto hi mostly kadai ki counseling session mo namar ba ting ki bri la di cigarette for very long period of time kilaban dan ka mental aspects mo namar ba ki develop ka anxiety no kata ka depression te kadang kam hi ka counseling namar ki hap suto ha balai ba kilong anxious kamtam dala cigarette ka daw ba ki don kata ka depression te kidan ka one to one counseling no kata ka motivational speaking session no kata ro kadan ki group counseling khang ba kilaban batai shibon chaphangi ka experience jaki te na kata ro tharai ki bri khamtam na kalyang ke psychiatry but psychology kilaban batai bha te habala bi batai shaphanga ban hiu cigarette am te kadai ka combination hi ka bo amne ka willpower ka medication but kumjur ka behavioral support te kita ki dawai ki ba dan mentak khamtam ye ki bri ki ba kwa ban cigarette ki buan hi kan mo ki lat la ki bri ki kwa te tang khawai ka jingkali kalong doctor nak mo ngathai ki pajba ki ba ki dan ban kali ki bri ki bam la kan ban afford kita BAROH ki jingong ki jong phi dan ne am kalat pat yaki dala dia bakin le yakata dan kisenjang ke bakila ban le dala dia ke bakila ban penduna ne kumno bakin kin le man lakasngi bakin penduna ya utau jingdi mo haka kamet ke jangki larakim dan kalat bakin shemi ki dawai lan ne bakin na kita ki therapy counseling dan ne am kita ki lat pada ha kum ka dapat ja kum ka po ka sarkar jela jingi ru kala pinmi bon haki apps mo khamtam haba hakilan kini ki behavioral support mo namar ba ting let's say ki bri kim da kam maybe dawai than mo ki dongkam ka behavioral support te nang kaliang ka sarkar jela ro ki apan mi bon ki apps kum ki I quit app kum joro ki cessation app hatu ki app mostly ki batai ki bri like certain practices kumno bakin le khamdam da ki yo any withdrawal action then when it comes to withdrawal action he khamtam when it comes to this app the mostly ki dei when it comes very badang long mile him padai ki severe namar when it goes to severe anxiety and something ki haban di be ki dawai te na lang kita ki don be ki apps na lokata ro ki don ki toll free number ba ki bri ki laban phone mo na lokata te na lokata ro aba dei bat ki dawai dei bat ki dawai ro let's say kini ki varicalin bupuran ting ki laban dong ki ba kram dor mo le ki dan ba ki wei dawai ba khamtam ban pun na ki withdrawal reaction khamtam ki bri ki lo jilai ka jingdi cigarette mo te aba jubab ban ju simplify kita te hawat ki dan te bat kum juru no kata ro ki dan bon ki ni ki cessation program su ki ba ki bri tharai ki haban tip hi namar kumhani cessation program ki provide support khamtam ki bri ki bla di cigarette la kanus nam chuma kani ro ki pen hikai kumno yaki ban share experience bar kumdo but certain practices ru khamban ki lat na yaki certain ki withdrawal action ki ba ki face te kata hi te kumno ki brio ki laban tip pada kita ki program ki dan like syai ki dan kumno ngan le okay te habang ipai sakta ki yuma te menta ki por ki bon ki awareness program mo lingba ki social media ro ki laban ng kwaya no kataro ki bon ki khamta menta kum ki social media mdei tang hapo ki kum ki YouTube bar ki wei ro no kataro ka kum batai mania mo kum kadan ka toll free number baki ber ki laban call lada ki don kano ka jingkali
mo nano ki jingkli shapang ki program neki awareness program neki noki BYNTA ki KADEI baka jingdi DUMA bat JINGBAM DUMA te hot ki dan shibon kini namar menta ki por ngi haki lat ki social media bat kamjuru ngila ban pendongkam khamtam ki breu ki ba la jelai ne ba kerni haka jingdi jong secret ba kamjuru ka JINGBAM jong DUMA to te ngasang thun naka jingbatai ka jong phi kita ki dei ki we ni ki senjam baka sarkar kala le dan sakiwe ki senjam doctor baka sarkar kala le ban penduna ki breu bandi DUMA hot te habangi pe hi po ka sarkar jila jingina mde dang po sarkar po di India jingiro kadan ka National Tobacco Control Program kaba dei page pangkane ka haba dei bakine ka jingdi ba JINGBAM jong DUMA te po jong karu kadan katuka kumbatai meneka Cigarette and Other Tobacco Products Act kaba ajar pulai dan tu la mention bah kidan different provision but kila mention bah ba kumla batai menne ba there's prohibition khamtam bandi ya ki cigarette khamtam hajan ki school bagi other educational institution nor kataro khamtam ka jingdi cigarette hi khamtam hi school but educational institution ki habot ki signboard ba no tobacco zone no smoking zone kum kita ki ai te nalo kataro ki don kum ki we ki senjam ro ba ka government classroom kum dapi pej ba kum ki cigarette packets mo te la in stock kat kum kani ka ag ba 85% jong kini ki cigarette packets ki di bandan kitu ka jingpeni mo neki dur ka ba pen ba ka dan ka jingsne ha ba ki breo ki di cigarette han neki bam DUMA than the 85% of those cigarette packet should be covered da kitu ki warning mo ano kataru ka sarkar India ro kala bo increase taxation mo kamod kala increase tax haba dei pat kini ki cigarette ba kamjuro ki DUMA te kata ro ka prevent ki breo ba khamtam ki ba duna ka jingyo mo bakin khe ki cigarette anol namar ba dagi pej ba ka rukom di cigarette ba kamjuro ka jingdi bidi mo kalong jelai ba khamtam ki than kum kini ki nongkandong kum ki rural areas mo te nol kataru ka sarkar jila ro kala pin mi shibon ki kum batai mene kum kini ki cessation program bagi tumdo cessation support mo te lingba kini ki program ki breu ki la ban tip shapang ka jing sneo jong kini ka JINGBAM DUMA ba kamjuro ka jingdi cigarette bakamjuro ki ai ki practice ki haban le hamban laj na kitu ki jingstom mo ka ba batai mena te kum nalo kataro ki dan stu ki government apps mo ki ba related to cigarette kum ba la batai mena te ki dan sibone ki senjam mo bat kamjuro ka kum hapo ka jingalam jong ka World Health Organization KUMTA ka sngi belong ni ka World No Tobacco Day ka ba habangi pelong bon ki awareness program kum kani bat kum kiwei mo haki school a good educational institution te kata kaliang hi ka government ka le shibon khrang ban batai ki breu mo shapang ka jing sneo jong u cigarette ba kum ka JINGBAM jong DUMA to KHUBLEI shibon doctor ki jingpen chai ki jong phi banangit scam ba baro nangi ki ba shashkor bat sngap ka long ka jingmen toy yangi khamta mangin tip kham bha shapang kani ka World No Tobacco Day te doctor shabangin pinkut yakani ka program dan ka khubor khadu ka ba fikwa ban ai ki brio halo kani ka World No Tobacco Day hoi te shabang en pinkut te ngashkwa ban ong ba kumbangi rakhe mentasngi yakani ka World No Tobacco Day habangi persang ban ai awareness ki brio mo shapang ka jing sneu jong ka jing di cigarette ba kamjur ka JINGBAM DUMA te ki brio ki ba haban sutho ba namar ba ting kila ban di cigarette ba ka ki bami DUMA ting kim sutho ma ye ka long term effect jong kini ki artli ba kamjuru ka JINGBAM jong Kwai namar ba ngi haban sutho ba kamba batai mendemo ke bangi shim tang khandiat ka long ko biang de ka ba ke bangi bam in excess ka long ko basnio mo tenga shuka ban pinkut da ka wei ba ka ban kut ki wei ba kadan i patient mo hapo ka clinic jangai bla wan chi sin te itai patient ni la kham rangba hi kamba sanpos nam na sanpos sans nam te itaru ilalong in i dan kata ka jing sistem jong bampong jong ki lungs ne ka lung cancer te kuma ihi ila dan bon ki jingpang jing sistem mo te teng i shit wan changa dai dan namar
habangi pe chaka jing sumar hi le shoi ka hospital le dan kum ki jing sumar dai jir ho than ne ting ting da idan gino gi problems no te I wan changa te shi wan yalam ba bat I we I khon jong I mo I badang da khat san ne khat saus ne mo te ting ting da di ba wan itu I rang ba nga shi so sin e ha na ma ba itu I khon jong I shi wan yalam ba bat I mo man gasngi te I long testa ba ting ting shi wan for routine check up man kapor ting ting da don e gi wan ben te ting ting I kili ti khon ba I pa jong ata man ta I la shim da wai mo hospital te kili yang ting ting mo te I pa jong a in jam ne mo ke ka percentage ne ka chances ba I pa jong a in jam te ting ting kumu doctor ne ting ting mo ting ting I ko ban batai bet ka ka ba bha mo na ban ta ki patient ne ki patient relative ni ko an batai ka khubor ka ba bha Re tu ko por pat nga so long so si ila de ba ting ting ban perkhat ba ting ting kumangi doctor ro le se ngim la ban batai mo ban I hope than ki patient mo ting ting kat itu khna ro nga ban batai bet mo ya ka condition jeng I pa jeng I ba I haban le man ta mo te tang kata hing ko ban ong ba haba de hi shpang kan ka jingdi secret ba ka jingbam duma am ting ting I haban spread awareness tang ki brio mo ki ba di secret ba ka bam duma Henry kan dei ru ka as a sort of prevention ru but kamjur ru ka educational awareness na banta ki khon ki baro ba ka jingdi secret ba ka jingbam duma hi kalong ka bas new ba dalong kum no ru ngi haban kiar na ki kini na ki jingdi ba jingbam jong u secret ba kamjur ru ka jingbam jong u duma te KHUBLEI shibon doctor ya ki jing penchai ki jong phi bat kham tam ba phila pala ya ka por ba kor jong phi ban wan ban ya phliu jing mot ban ni ha ka studio ngangai scam ba ka long ka jing mentai shibon yang ki bas ngap ya ka ni ka program KHUBLEI phi ru barok ki nong pat ya ka ni ka program bangin se sham yang pat ha ka wei ba ka program